15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Menteri Rang Ba ke Manipur Wai Kem Chan Singh hak khatwai trek ujliu aja Hynriew ula ong ba ke sarkar jela kan Shillong ke nong pet kai jar jar ki kampen triem hadin belalap iki Metïap Jong Hynriew Ngut ki Shillong Naga ke Shara Bor Naga district Kangpok pi men hau benai beladap lalap iki ni ki Metïap hak shpho trek ujliu aja Hynriew hadin ke jingwat ke bejur ke bekin thop da kumba South Pa San Phongut ki buat pahara Naga Manipur Police Central Reserve Police Force but Assam Rifles lapenan kamru iki so ban buat dien bar ka kinhon forensic ha ka ni ka jingwat kablan ne jan ar pusau kenta kat kum ka jinget ho ki pulet kini ki bre ka lap ya ki Metïap ki la bande ki Hynriew Ngut ki dukhat jaj ban reu Naga ki bla shara bor ne ka shnong leilon Bthei ha Kangpok ki district men ha ka khatlai tre ku jamang ar ja ar Hynriew Ukem chancing ulapen pa bak sarkar jela kan sngap jar habaja kum kini ki kamrunar ulapen ti kena bak sarkar kan Wanrah ya kejing suk bat kejing shngan kejing lap ikini ki Metïap kala long tang shi sngi hadien bala pelat ya khat sangut ki jaj bin reu kuki bala shara board ki kin hon ki bara Atiar le has Senapati district la jan shi benai benchwa namar kejing sokhya bala ban mi sa ki wei pat kejing yakin at ki buat pahra ki lasdang ye ki Jingklumar hai ki benta ulom hurai ka phung ha Ukhrul district hadin balayo Jingtep na kitna sentiar ki pulit ki lai thu balai I yakumba khar arngut ki bre ki bara Atiar le barka tu kat ni ngut ki la phat krat Hynriew prangut layo ban kem no hadin balakini ki tiar siat naki la pelat no iki ringkat ke jing maham ke bating e hagani ke jing khanra la kurup ru bon ba ki tiar siat bat ki kuli na ki bangka ki badan halor ki lom kini ke jing ja ki wanru hadien ba ke jing ken at ke thammai ke la mi biang ha Manipur ha ke santre ku jilio aja Hynriew ha ke balai ngut ki breu ken thop ke wei ke long kme ki la sha penyap hadien ba ki ken hon ki bara tiar siat ki la her thamai ke snong loibul khulen ha Kangpok pi district ki pulet ki la ong ba hinyau tali ki yeng la thang du ha ka ni ki jing sha thombor kabla jamin step per ngap ha ka than sai tu kham phazul ha ka porman step khat wei tre ku jilio aja Hynriew la Wanrah ki Metïap jong ki ni ki Hynriew Ngut chaka jaka bu Metïap jong ka Jawaharlal Nehru of Medical Science ha Imphal ban le ek postmortem Dagi spangut ki pat ba ki lai lum shabar ka jaka bu Metïap ha JNIMS hadien melapoi kini ki Metïap ha ka ba ki pulet ki lapinan kami ki tear gas ban pen prai ki pat ba ki lai lum ha ka ju ka por Menteri Rang Ba ka Nagaland u nei phiu Rio u lapin paw ki jing sngo si halor ka jing penyap ikini ki Naga bad ai jing sngo lem shi ki long yeng jong ki black klat kani ka jing jak la nang pinjur shu shu e ka Jingklumar ha Manipur ha ka ba ki jing ken at jaj ben Rio ba ki jing asiat ha breng ki kin hon ki bara Atiar Kidang Bthei ki bala Wanrah ya ke jing e ka bakraw ya ke jing suk bat ke jing shngain ha ke jela Manu lu dikapi lu ko. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki Bthei kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan.
ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Wanrah shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya